Ka Kong Elizabeth Marten ba shong ba sah ha Nongpoh ka la kynnoh ba ha ka 27 tarik ha ka por kumba 2:30 janmiet ka la shah ktah kti ha ki lai ngut ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep Youth Council. Katkum ka jingïathuh jong ka Kong Elizabeth ba kitei ki lai ngut ki dei kiba la tip kyrteng kum u Hercules Suting, Jason Lennox Nongrum bad u Mission Tron. Ka la ïathuh ruh ba kane ka jingjia ka dei ha ka por ba ka dang mut ban pynïakhlad ïa ki dkhot jong ka HYC kiba la ktah kti ïa u hynmen jong ka u Bah Marcus Marten, President ka seng ki nongñiah auto, uba dei ruh u President ka HNYF. Ka la kynnoh ruh ba ka la shah ktah kti bad shah patan jubor na ka sopti ba kitei ki dkhot ka HYC kiba la sma kiad bad halor kane ki la leit ban buh da ka ejahar hapoh ka Nongpoh Police Station. Haba ïadei bad kane na ka liang ka HANM Women's Wing ka la pynrem jur ïa kitei ki dkhot jong ka HYC halor kane ka jingshah ktah kti. Bad na ka liang ka Kong BT Jyrwa haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club ka la ïathuh ba shen na ka liang ka HANM kan sa leit ban ujor sha ka Women's Commission pyrshah ïa kitei ki lai ngut ki dkhot ka HYC. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ha ka 27 tarik u Naiwieng na ka liang ka CoMSO ki la pynlong ïa ka jingteh la maïong ha baroh kawei ka jylla kum ka dak ban pyrshah ïa ka CAA bad ban dawa pyntreikam noh ïa ki ILP hapoh ka jylla. Hynrei katei ka sngi katkum ki khubor la ïathuh ba ka la don ka jingïahuri hura hapdeng ka HYC kaba don lang ha ka CoMSO bad u President ka seng ki nongñiah auto rickshaw ha Nongpoh u Bah Marcus Marten, uba dei ruh ha kajuh ka por u President ka HNYF Nongpoh, ha kaba la don ruh ka jingkynnoh markylliang. Ba nga nang wan complain halor ka jingleh tohmet jong ki seng bhalang jong ka HYC ha ka 27 tarik ha ka por kumba 2:30 ei kumto. Te ka jingjia ka long ba naduh ba nyngkong ba i hynmen jong nga ba i pyrshah ïa ka jingteh la maïong ha ki auto baroh. Te hadien mynta kynsan kynsan ki wan kine ki seng bhalang jong ka HYC ki wan ban ïakren bad ma u. Te halor ka jingbahkhlieh jong u hynmen jong nga uba bat kumta u president jong ka Auto Association jong ka Ri Bhoi Region. Te u pyrshah ban teh ka la maïong khlem ïoh ïa ka jingtip. Te halor kata u la kylli ba na ka daw aïu phi teh ïa kine ki la maïong. Te kita ki HYC pat ki pyrshah ïa u, ki kren ïa u ba mem kwah ban trei lang ïa ka jingbha jong ki nongshong shnong baroh kawei. Halor ka jingkren jong u pat u ma u ong ba nga ïaleh pyrshah ïa ka CAA bad kane ka ïu shaphang ki ILP. Te ma u ong ym dei tang ma phi ba ïaleh pyrshah shaphang katu, ma nga ruh nga kwah hi, ma nga ruh nga dei u president jong ka HNYF u ong. Bad halor ka jingleh pyrshah jong phi kane jingteh la maïong khlem jingïoh ka jingkynjoh ktien shi kyntien ruh. Te halor kata te nadien nangta hi ki wan une u Hercules u sdang ban ktah kti ïa u hynmen jong nga. Te nga pat ha ka por ba nga dang ïaid kyntien tang nga ïohi kynsan ba ki bat ki shoh ki ei ïa u, te nga leit ban ïarap hapdeng jong ki, nga ïaleh ban pynïakhlad. Hadien nangta ki la sdang ban ktah kti pat ïa nga hi. Ki sdang ban jrong kti, ki tan na sopti jong nga haduh ba la jot ka jaiñ jong nga. Te nga pynrem jur halor ka jingleh tohmet jong kine ki seng bhalang jong ka HYC. Em, ka jingkwah jong nga ba ki ïa kum ïa kitu ki nongïalam jong ka bha ka miat jong ki shnong baroh kawei, jong ki jaitbynriew jong baroh kawei hi. Ba ki long kum kitu te ngam sngewtynnat, ngam pynrem jur ïa ki. Bad ngam sngew ïahap ïa ki ba kin bat kumta ki nongïalam ba paw shakhmat. Em, bad ka aiñ hi ka dei ban shim action halor ka jong ki.